Kum shibenta ban penslur ban ai men siam hiki khon samlai lekai bakin yo lat ban ye lekai ban pen I ala kisap ye lekai ka jongki ha ka jingi lekai kinjat bol ka Omling Sport and Cultural Club henen kasngi jong ka khatndreu terik ubenai leber 8,000 pusau da ka jingbei pisa jong wei nek samlai yu belatip keteng kum Rockland Marbanyang kila pli pedai ke lempung lekai football ya ka belatip kum ka knockout football tournament 8,000 pusau ya ka belap lekai ya ka ni halempung Hamadan Shnong Umling Haribhoi district Lalaban sakhi bahkan ni kelempung lawan banishim benta daki arpendeu teli ki kenhon yela kai football jong ki snong baper bat hakan ni kelempung la bu rui ki khosnam ka balai pho hajar tingkai ki la du bat khatsan hajar ki bawan baar ringkat bat ki trophy ki ateli ki kenhon ki bele kai hakan ni kesngis dang ki kentop ya kalenti jam football central Nongpo FC bat ka Omling United FC wala ki samla nong lekai football kim pada biang bha haki kelan men henry lala ban ong bakirang lekai ki nang bha ban lekai bar kapen internet bha ki pajba ki bawan ban sakhi ya kan ne ka jingi lekai football ha Omling Ribhoi district ha kan ne kasngi lawan ban play pada ya kan ne kelempung da uba people thank you uba de president rangba ka seng RBYF seng kemi kum ukongsan uba mebon lingdo kum usembut kongsan uba Agustin Walang assistant rang basnong Umling uba Jason Lennox nong Rom president Umling Sport and Cultural Club ki riu rang ba kate kasnong ki pajba ki blawan man penshit penshnganya kate ke lempung na lor ki wei dia haba ai jingkran na kalyang uba people thank you ula ai ka jingi ro ai ka club pat ula ongru ba ka jing penlong ki bakum kini ki lempung ka pelat ye ki samla na ka jing sneu khamtam bakin lat na ka jing di drugs bat ki wei ki jing sneu na mar ka jing ya kha jong kite ki rangi lekai kite ki atli ki kenhon kila yo ban tap mar shigul bat ka blap penlong ye ki referee ban penye lekai da ka tie breaker bat haka bakut ka lenti jam football central Nongpo FC kila long ka nong job ha kate kasngi la yo ru ban pelat paj ba ya ka lucky draw do ba people thank you but ha kate ka lucky draw kila buru ya ka kali alto ha ka first prize but san hajar tingka ha ka second prize but lai hajar tingka ha ka third prize but ya ka result an pen khalai ha ka ndir terik ubanai ya yong ka bade kasngi final ya ki pajba ki bamsham ladan ha kate kasngi kin so bha ban pet ya ka result link ba ka YouTube channel coming soon link do official but an iPod tang sansi ki bade no sep bakin wan ban share mi ki prize ki jongki kaban ya pet ki sap ki phong jong ki kun samla ki jongi la shisha la kham slam ni thumla shu ban penlong ya ki tournament hapo jong ka snong bat ki bun ki daw ka wi le se kadi ka pisa ban penlong ya ki tournament ni dan kam ya ki sponsors ba fer ngatarai chief guest ikubur ya kata ban penlong ikino ki kenja tournament kam ditang ka football ngidon kam ya kapisa ban pentelun ni kam syakmat henry pan haga bakum kan ka por ka sports club kamla klem da pensngowe ka jingkublei ya we ni samla po juga snong samla Rockland Marbanyang badu bang sekwat ye ya lawan mi syakmat ban aiben sim ya ka club ban yarap ban sponsor ya kan ka tournament pingisim kan ka kabu ban ai men sim pi samla Rockland nagamta ki kam ki baman kasi ki jong pi bat lingba ka ba pi phila ban pentulun ki kam haga jingim simet ka jong pi pikan mauru ya ka snong pikan mauru ki samla ban yarap ban tenrong lem ya ka lengkor haga ka sngi kawi ka bangakwa ban pasyat ya ka sembo perkat kalong ba kapor kala ka juk kala hakipor ki bamaniswa nyong baka degree jong ka jimpule kadai ka bakong santam ka jingim jongi kibreu hendai la dingi pekpat ya ka jinglong jingman jong ka ne ka pasai ka mata kadawa ki samla ki badon ya ka skill ki badon ya ka sap kata ka skill based generation kadai ka ne ka bangingi im menta da ka baong kumta ngam sumlamut banong ba ka degree based kam don kam hendai kai ka bakam keren bru ha kini sing kalong ba la dingi don ya ka sap lading idon ya ka talent kum kibreu ni namla bansha pek da ka khmat ka ba ipo laning nimsha
Yurat ya kahok long pri mandru ka jongi. De negara kadau habang ayu ya pigi samla ki bayang kumne ban yele kai bapong ya ki jersey yele kai. Ngasuyo mensim. Namar bangangit skam bahaba pipong ya ka jersey. Pipong ru ya ka ikhtiar ka jongpi. Kum ki wei na pring ki samla ban mi yele kai hamadan da ka jingsu sorong. Namar ba. Kai ka bangi yele kai hamadan. Nyiha ban imru katu ka jing im syabar jo kamadan. Nyiha ban long ki berdisiplin. Nyiha ban long Kipodon ya kajing kli laka dia pok madan bat sabar juga madan kata kali ke message ke bulkot nak liang jonga sashi sin ya fi artli kitim na ai kubai kitok ba kajing sedang kandai napi ai ya ka spirit ai ya ka mensim ka bahe na kamta jongi ki nong pai kai nanta jong snong bro kawai kenang ba kani ka tournament kan long ka basong shit bat kum juru kan long ka bajok tang dai ha kawai ka madan ki jingi lagai football hang ni ki don ha ka pok madan umling handle rangi ekran ha bangilik school Lakadon ke tim lenti jam berkini ke umling kidon lese na preng jumpi jom ke umling kilali school tang hakui ke jeka hanya hadin kata ke jingli school lese kemi kendu su lemba kini ke tournament di bawah peniak dari klub ni juya kendu perlok ni itu bat ni juya jan nak kapor kei kabalon ke kubuan nak kalian jongas ki klub per jom ke distrik ribuai ke jungi kalong bangga klepat saki bakin nam peniak di tournament ke bahe hasang bat haswa Nama kumbang ngiri menta bon ki tournament ki papeniat palat di kesilang ngi ki kena snong ngi kim jiyo laksu ban peni ya kasap ke pom ke jengki kinu ki tournament ki bagi klub apo ribo distrik kin peniat lalu ki peniat jika live ho hajar sepo ngi bagi nong sim benta kidehi napo ke snong ke thau hane para marjan juga snong ke thau sisin la palat ya ke prize ngi bangi zang fit player ngi fit ki player nabar ngi fit ki player jong SPL Begini wan kai na klub jungi nama ngikwa ega jingjok. Hangta kai kapau kano ke senong. Kabakhalanya ke pisah tengka. Kano ke klub kabakhalanya ke jingpenmi ke pisah tengka. Kata ke klub kadon kelenti ban job. Hande ki kun samla jong ke senong. Ki kun samla jong ke than ngimyo pat ban peni ya ke sap ke hong. Ngai ke jingyero ya ke Umling Sports and Cultural Club ulang apa kelas. Kawasim ni kelenti jam. Kaban pelong ya ke tournament kaban live ho aja lese ha ka juk mentang yong ke barit handre kalong ke bahe pat hangi ki players ki basong ha ki snong kendong ki bangio lat bangin yo ban perform bangin peni ya kasap ka phong ha kemat ki pajba ngim sim lakut ngide ki nong yalam seng ngim sim lakut la susong tang ha kam seng hani pai kemat ru kumlo ban kentewi ki kun samla joga district ngina lai tili ki seng ka KSU ka FKHP bat mangi ka RBYF ngila thawi ka ke klub ka bangitip kertan kung ka Riboy United Football Club ha ka jing temu ka jungi ka longi ki pun ba ki player hapo ka district ngiyong bangin ai ka lat kamai ki lengba ka baka sangi ni klub ka jungi hande ha ka fast attempt hausam arpo way jung brai match ka bagi zang ngi sang sangi ka ni klub ngi ka jing temu jungi kalong manwara tangi ki players ki bana Riboy district ngisim ki players na Riboy district na ki jaka ruper ni penya wanra aku we ke jaka ni penlong practice ki trial bang ni semi madan ki jaka ki bakhot tournament ki we snong handai man ka balakai but man ka game ngi rampa ngim ju job ka we ke tournament ru te kawan kami no jika poin ka por ka balangi khot ki player na kena boy Tawan la kai no me na tim ju ye su ye me saw haja. Lane san haja. Wayu player mo pao jong ke district Riboy kim tre usu ban ye la kai bat na ka club ke jungi. Kadaw ka long ba tang sui la kai na kadaw na ka Riboy United karem no kadi ke club ke bejendau kio. Tengyong nginun ka men create ya ka branding. Nginun ka men ora ya ka nam. Jong kani ke club ka bangiseng mangi tengyong ngin thet lang ki players ngidon ka pisa ngin thet lang ki players Iba kampau jong ke SPL, ban nabar jong ke SPL. Ngilasang mentit, bat ngi mentah kisnem arpu way arpu ar mentah arpu lai, bat kumju kani ka arpu sauru nginalong syakmat, kawin na pergi klub kibalong syakmat. Ngilapoi semi hapo kanong stoin, kabalong ar haja ar lak ke tournament. Ngilapoi semi final hapo umroy kabalong haka arpu lai trik, ban hamang ka game ngi ba kani ka klub jungi ka kiu. Henry nginamla pat ban besar. Ya ki player ki banabar. Ngiura ki player nakal kata argut mana kani. Ngilut khatpra hajar ya we player nalor ka by flight ke jungu.
Nalor ke Baisa hotel ke Jungu kamu larangi sih bikin langut ki Negro ki bangi warak mengi ngilut kumpalat ya ke kendak nrupu prajar tengka hagawe ke gin. Kai ke bangakwa menong sepi. Ban hamal lah ke torment ke bangakwa banrak kubur. Kalong ba nginmi para mangi. Nagi senong nong kendong jungi ki banuan ya kun. Nakan ya klub kumba kalong hagajuk ke menta long jesan meneh baka football kam desu. Ban peni ya ke talent. Ban peni ya ke skill. Tentang nak kadau bapin baha kamet kaphat. Pilong ki beriu ki besai baklan. Henry kenmau. Baka football kali kalat kamai kaji hagajuk ke menta. Haga arpu ndriu tarik Harapsan tarik ngindon ke semi final apa nong stoy. Haga arpu nyu tarik lungi dawa pelong lang no